kat kum ki kubor ha ka ar pun riu trik nailar uba quilnes ulong ki pha pulit kum ba yele thma bat ka Bangladesh ha ka jing pun sengo pat ba u presiden ka khasi student union narpu circle u samla quilnes suchiang u bdairu u general secretary ka KSU East Janche Hill district ulong ba ka jing pha bun ki pulit ha ka jing pun sengo pat ba ha top sam company long kum balai jele thma bat ke Bangladesh ulong ba kani ke jing persya kipat ba kanarpu ilaka kadai namar ba kila yo ya ke jing ma ka baap ya ke jing imbreu namar haba kani ke company kala penmi mausun hadu arajar rius pa ton sisngi kala keta sisa ya kamariang Henry menta kalamut ban penmi hadu 1000 san pa ton ha ka sisngi ulong ba ka snong wa ya jer ka badon harum jong kate ke company kinong song snong kidon marsiteng ki ba kersan ya ka hapo ka jingyelam urang ba snong kat ba marsiteng ki persya kumta ulong kum kaseng kala lej ban yarap ya ki briu ki ba mat ya ka jing na kane ke company ka ba shuan lum spa na kane ka jaka ulong batang ka jingyelang ka berit ba la penlong hatop sem company ka sorkar kala pha sibun ngot ki pulit kalong kumba lapan krek lepa ban bom napang ya kipat ba ki ba persya ngi kum kipat ba ngidon ka hok ban persya haba la khot sha ka jingyalang ban pen sngew ya kasur Henry om sem la island bat kilara no sha ka hol jong kane ke company ulong ula pentim bahaga ni ke company ki khasi ki don tangkum ba 100% ki biyo kam Henry nyup 100% ki dei ki bar jela bat lada pen kiu ban pen mi mausun hadu 1000 san spa ton si sengiru ka jing mentoy kaya sya ki bar jela usamla quilnes ula pentim ba ki ba men saw ha ka tei ka sengi ki don palat riungun kata ka ba uyo i mau Henry ki bom yo i umla ban yo jing theng satya ha ka ju ko por ka seng bat ki pat ba ki ba persya kan sasyong perkhat biang halor ka jing thmu ko company ban pen kre ban pen yar ya ka jing ti mausun hapo kanarpu ilaka kubeshbun ngin sai sempat ha ki kubor